Nyai ngo yo blay hagani kapor bangila banwan biang sa chisen. Haki yeng ki sem ki jongpi nevi pet lamba ki mobile ni priang somhai vi baro ki nong pet hagani ka sngi yagani ka program jong ka Potternet ken. Berganget hagani ka sngi fini omat ika jinggur khu lamba ka jing hikai jong ka tin ka jong oblay ken. Namar habang ngitip ya ka jing sisha ka palai lot ken. Ban ngitip ba ka jing sisha ka dai ka tin ka jong oblay. Namar ka tin ka jong oblay ka ong ba ki briu ki sakmano. Habakim tip ya kaktin. Hanrangi aingo yo try. Balang ba kani ka Potternet ministry. Man ka por ngiwan man ayafi ya kaktin ka jong oblay. Man ayafi ya kaktin jong ka jingshi sha na kaktin ka jong oblay. But hakani ka por ngidon lem bat ngi paso bantay nganget barok fi itu. Ban hikai yangi na kaktin ka jong oblay ngi pinang subhay fi pastor. Hakani ka por ngidon ya kani ka subject ya ka bangin ya keren. Hakani ka sngi. But kani ka way na ka subject ka bangidon kam Bahaban songtho baka baka tin ka jomblay ka hikai. But kani ka subject hakani ka por ka banginya kren nginya discuss hakani ka por ka subject ka day ka ba kren syapang ba hakasingi ayu la sa narphna U Jisu. Kani kata ka subject ka ba hakasingi ayu la sa narphna U Jisu. Namar bunsin yo ka ka bangingitip yo ka day tang ka jing tip jongi kamya day bat ka tin ka jomblay. Today namar kata hakani ka singi wan ra ya kani ka topic hakasingi ayu la sa narphna U Jisu. Namar haba pintip ya ka tin ka jong blay nganget kan palai lot ya pi we ki nong sngap bat ki nong pet hakani ka porken. Te pastor ka ka pelong ya pi pastor banon ra ya kani ka topic bangin yo banyekran hakani ka por. Kay ka ba pelong i ban kran kalong namar ba U Jisu ong mani pipuli Matius nong ka bakhalar. Kedekot ke balai pupra ong anda kumta kibakin kita ginong tho bagi parsi kila yatko kita ong kono hikai ngida kwa ban yo iya kadak nami utiu dia tho buru ong ki kapateng benri baman babaklem ki wat kadak ndrei onam ai kadak haka ndrei tang kadak u Jona unong itho lupa naba kumba u Jona u shong laisngi bat laimit haga kpo kadok ka kraw kumtaru ukon ubriu unsyong laisngi laimiet haga kpo ka kendo. Te katahi kadai kaba U Jisu ong laisngi laimiet. Te ladong laisngi laimiet ni haban ya ken. Laisngi laimiet. Te katkum ka jing ken ka bangiyo amanta I kumba kamdai laisngi laimiet. Ndrei katkum ka jing ong ka jong U Jisu kan dai be laisngi laimiet. Ba U Jisu haba ukren. Unum pentam lene unum penduna namar uday ubam jukala. Baru unum la ban thok lene ban syukor ne ban kelaktian no. Ya ke kebolong ya ke taun le. Te ding ta pastor ng sngo bangi hab ban ya kren holor kini ka subject. Ban sngo thu aga sngi ayu ba U Jisu uyap lene aga sngi ayu bala sa narphna ya U Jisu. Teladangi pet ya kini ka bentangi hab ban pai pat syaka testament ka barim. Namar ka testament barim kalong ka sengiu ia kata ka bansawan. Ka kepada ka testament ka barim ka thobi U Jisu. Ka testament barim ka thobi U Jisu wan ado Moses. Ka jingim ka jong Moses na fi pet bet kum to ter ka yasriem ba U Jisu. Bar kata ka jing tho ka ba Moses u tho. Hag tegi an ka David ka sengiu ka jong U Jisu. Badeng ta kum ngilai akran ki wepat ki por. Syapang ki jing kawai niam jong ki jiu. Baro ki jule aga testament ka barem ye jing kawai. Henry ka tapat ka de ka jing pendap ha U Jisu Christ. Dei hang ta ko ma ong ipinu do mena ba U Jisu udai ka met Henry ka testament barem ka de ka serngiu jong U Jisu. Ladam dan ka met, ladam ka substance ka nam dan ka shadow. Tadeng ta U Jisu ulong ka shadow. Haga testament ka barem. Dei hang ta ladangi kwa ban ya kren ya ka testament ka bathamangi haban so thoro ya ka testament ka barem. Tadeng ta U Jisu ong laisngi laimiet kumba U Jona pi uwan ra bi testament barem hang neru ong ba kumba U Jona udon laisngi laimiet hapo kata kakpo jong do ka kraw kumta mangaru kuno briu ngano laisngi laimiet hapo jong ka kendo. Te ladangi pe ya ka tin ka jong blek ni ka por. Kani ka long ka jingpen scam U Jisu ya kata ka sngi ya ka ba un yap bad hado ka sngi ka ba un mi pat kamot ka deben long be laisngi laimit klem duna.
Tengni ka por ngi Petru na ka gospel u Yohanes kal nong ka ba khat kendai ka dekat ka balai puai terter ka ongkom ni. Kita ki Jew na mar kata yo ba kita ki met kin sa halor ka ding pnah ka sngi sabaton. Na ba ka long ka sngi pen kre. Na ba kata ka sabaton ka long ka sngi ka bakrau. Kilai kerpat yu pilat ba on yo pen ken ya ki kijat jongki. Bat ba on yo rakno yaki. Namar kata kita ki sipai kilayawan bar kilai pen ken yaki kijat jong banengkong bar ki kijat jong weipat yo balasa narphna lembat u henrei haba kilayawan ha U Jisu bar kilayo i ya u baulala yap lupa kim shim la pen ken yaki kijat jong u. Hang ni kalong anda haba kini ki laingut arngut ki daka ya keding pna U Jisu keding pna ndaki gila don keding pna namar bakal ada kapor ban sep snino namar ki ju tang shu sep sngi kala tarik ikin ne kala da kawai pat ka sngi tadeng ta hakata ka sngi ka bala sa narphna U Jisu ka sngi ka babot ki ong hang ne kadai ka sngi sabaton bat kani ka sngi sabaton hang ni kada ai in bracket ka ong ru hang ne neng kong ka ong naba ka long ka sngi pen kre mo ka sngi pen kre neng kong but in bracket ka ong namar kata ka sabaton ka long ka sngi ka bakrau. Fi hagano nagaktin ka jong blay haba ong sabaton kim ju ai in bracket ban ong gade ka sngi ka bakrau. La fi puli nagaktin pareng ka ong it was a high day. Lene ka sngi ka bakrau namar kata ka sngi ka babot ka deiru ka sngi jong ka sngi pen kre. Ndai ba pen kre sabaton rei ka dan ka sngi ban pen kre. Kai kata ka jing pen kre jong ki ka long bakin pen kre pat saya gawai pat kaniam hadien jong ka ni kaniam ka baki gidang yale mentah. Balkan ni kan niam ke bamenta gidang le kadai katakan niam jong ke jinglat. Kasngi ke babut kadai kasngi ke bakin sedang pat ban pen kre. Ya kata ka waipat kan niam ukpu baklam tiat. Lada ka testament barim kadai ka serngiu. Balada U Jisu udai unong pendep. Ya kata ka serngiu udai ma ubalong kata ka serngiu. Ya ka testament barim ngila ban puli na ka Exodus kan nong bakhat arang to ka tho syapang kan niam ka jinglat. Tihang ni ladang ipuli Moses ai instruction ni ka bala ai do blay. Ka heding ni ka ong ka jing khawai niam ka jinglat. Te ladang ipai ni ka jing khawai niam ka jinglat hang ni pi ublay uda ong yo Moses ka ong ba. Tiu try ula kren how Moses but how Aaron ha kari Egypt uda ong uni ubnai unlong api ubnai nengkong na kibnai unlong ifi ubnai nengkong jong ka snem to kren how pat ba Israel baro daong aga besipos ni uni ubenai to shimaladi man la ubriyo yo kon lang brat kat kum ka yeng ki kpa jongki we kon lang brat akmat ka yeng ken Moses ong ni ha ka sngi ka ba pipi rakhe ya ka niam ka jinglat ha ka ubenai beneng kong ha ka sngi ka besipo ese ka sipo tarik sa shim yo ta u kon lang brat bat pin kem yo ubenai neng kong ka sngi besipo shim yo tau lang brat kadokhat ka ba san ka ong uta ukun lang brat jong fi unlong uba janai usun rang uba shisnem ka ba mut hang ni ka ong ba fin shim naw taw lang brat uba janai bat hang ni ka ong ka tin ka jong ble ude ban long ru uba dap pura kamut ubla dap pura ladam padap shisnem mlong kamut hap de ban dap shisnem bat hang ni ka khat ka ban riu ka ong tu ri u haduk khat saus ni jong ni ubnai badaga jingalang jong pat ba Israel baro kinya peniap ya u ha kabala janmit. Kababal ka ong hang ni nado ka sngi bisi pauri u hado ka sngi ka bakhat saw. Ha ka sngi ka bakhat saw sa peniap yu talang berat. Kabamut hi ke hapan kem ka sngi bisi pau pet yu talang berat la ulang nem ulang berat u baklan ne ulang berat u biang le ne bo janai ile si u penhiar kepo le ne u don ka no ka jingpang mlong ban peniap ya u bokum u ulang berat ki haban tunjuk ban pet ban yet benia san sngi kamut sipo khat wei khat ar khat lai khat saw san sngi ki haban pet yu tau lang bro la ulong em ubajanai tilada ulong ubajanai haga sngi ka ba khat saw hang ni ong haga ji don lang utau pat lang pat ba Israel baro kin pen yap yu ha ka bala jan miet kin shimi una ta kasnam kin kelan habro arleng shaukat na ta khli jingkhang jong kita giying ha ki ba kin saya bami u kin ya bam ro igado ha ta miet ya ka balas ang ha ding bad yu pu ba klem tiat
lembagi jur baktang kinyabam yaka. Hang ni Moses beliau ai instruction yo Moses ban le kom tahu benai neng kong sngi sipo ri tahu belang berat haduk ke sngi ka ba khat sao ba ga sngi ka ba khat sao haga jigi don lang uta upai lang Israel baro sepenyap yo ke por jan miet te hang ni ka tho ya ka dur ka jong U Jisu kani ke dei kaniam jinglat la kem U Jisu haga sngi sipo peniap yu haga sngi ka bakhat sao bat mdei tamba ong mangai ka tan rei ka tin chom blai ka ong pinapuli ka khot ka bakhat san khan riu ka ong ter kom ne ka ong haga tu nong ka bakhat ar biang ka ong hen riu sngi fin bam yu pu klam thiat haga sngi beneng kong to bret no yu thiat na ga ying jong pi na ba unu no ru ba bam yu pu ba dei thiat haduk kata ka sngi beneng kong haduk kata ka sngi ka banyo ya kata ka men siam an atno na ki Israel haga ta ka sngi beneng kong ti kan long ka jinseng kentang bada ka sngi bahanyo ru ka jinseng bakentang ya fi wat le kam ru haki tang ya ka ba ubreu baro un bam tang ya kata hi la ban le hang ni ka tin ka jong blai ka ong ba haga sngi ka bakhat sao adin bala penyap yauta ulang berat ka sngi ka babut pat ka kut no ka jing khawai niam jinglat ka sngi khat sao haga sngi ka bakhat san ka sedang pat kata ka jing pen kre eki ya kan niam ka Nongthymmai ba kata ka de niam ukpu klam thiat tung ya pe ro ka tin ka jong blai ka ni ka por ba kata ka long naga Leviticus ka long ba arpulai hang ni ka khot ka basau ka khot ka basan ka ong kum ni kini ki long ki jing khawai niam ki jong trai ki jing seng ba khot ken ya ka ba pin pen bena halaki ayom hau benai beneng kong ka sngi ba khat sao jong tau benai ha ka bala no sngi kan long ka jing khawai niam ka jing lat ka jong utrai but ha ka sngi ka ba khat san kamut ka sngi ka ba bot khat sao khat san jong tau benai on long ka jing khawai niam ukpu ba klem thiat yau trai nyo sngi vin bam ukpu ba klem thiat but ha ka sngi beneng kong pin yo ka jing seng ba khot fin yo trei jing trei da lei ru hen rei fin knya aingu hau tra nyo sngi ka jing knya da ka ding ha ka sngi ka ba nyo kan long ka jing seng ba khoi fin trei jing trei ka ba mut khat sao ha ka sngi ka ba khat sao hadin bala penyap U Jisu hadin bu Jisu ai tino ga men sim hadin bu Jisu yap ka sngi ka ba ka sngi ka ba bot ka dei ka sngi pu ba klem thiat ka mo ka dei sngi nang kong jong pu ba klem thiat ka dei khat san tarik bat hagani ka jing sedang jong ni pu baklam tiat ha kata ka sngi sedang bat aga sngi kot ka dei kesabatan na kwa ban don jingkli pastor ka fikra ban kham shai kamot kani ka nyam ka jinglat ka sedang do shipo hado khat sao ha ka sngi ka shipo phin shim phin ri phin jongo phin pe san sngi shipo khatwei khala khalai khat sao ha ka janmet penyap yu tau lang berat kamot harin mala penyap ka sngi ka ba khat san but haki jiu ka sngi ka sedang janmiet ha ka sngi ba khat sao ngai kindat ngakwa ba pin patai ya ka por jongki jiu nama ba ki ba pet mo yo nama ngi sini ngi ya ke ba arpu sao kanta kam nei ba shisngi shimet ba mene fila pulero na ka gospel jamaat hias ba kumba ujona lai sngi lai met uklam ong ba lai sngi ko mangi nda kran ngi ong ba lai sngi tingila super khat be dong ha ka lai sngi ka awan lai met ngila shimbe in granted hendrai haki ka don ka jing pet ba U Jisu da kran lai sngi lai met kindat pastor ya ki jiu ha ba ki ong lai sngi lai met ka mut ka miet ka dei bi ka miet ka sngi ka dei bi ka sngi ka miet kan sedang ben reu ba je jan miet hado en reu ba je men step kata ka dei shimet okay reu ba je men step pat kan sedang hado en reu ba je jan miet ka dei sngi but ka don ka jing phia ba ma pa bible ngi pule ka don ka jing up miet mo ka beneng kong ka ba ar ka ba lai na ta ka don ka step kadno ka phia par kalong ta long na do riu ba je hado khandai ba je ka de ka jing amiet ka baneng kong riu ba je jan miet hado khandai do khat ar ka de ka jang miet ba ar khat ar hado lai ba je ka de ka jing miet ba lai do lai ba je hado riu ba je ka de ka jing miet ka ba sao tada ki don ki jing ya tho aktin ka jong blai haba ki sinran ki don ka tu ka duriau ka mau ka tu ka kal air ka bala be lang tri ka de ka jing amiet ka ba sao kamut la jan step kamut lai hadun rio lai do rio kata ka de ka jing amiet ka ba sao ta ka dau ki khain lai kan ta rio do khandai ka de jing amiet men kong khandai do khat ar ka de jing amiet ba ar khat ar do lai ka de jing amiet ba lai but lai do rio ka de ka jing amiet ka ba sao kamut divide ya u khat ar do lai kamut la pan phia ya kata namar
Balik kali kata pastor maka batai rus pang kajingyap ka jong utrai ya ka por. Ba iwe ki nongpet ba phila ban shai ba kanong ka por ba U Jisu yap na may pastor ipuli nang Exodus ba ang ha ka por janmet. Kabamut hi hakata ka janmet ta ki khun Israel kila penyap yu tau khon lang brot janmet kapoi ka henry namut naru nang tak ladi sopen krek pat saya ka Sngi kala ada sedang sabaton pat iki. sabaton kamu. Kamu rewaji janmet. Rewaji janmet. Oh, ya tu sauterik sebut di sauterik. Ka sauterik akut be akan rewaji. Rewaji kakut no. Kakut rewaji. Tenang tuan rewaji kalawan kat santerik pat janmet damit. Kelas sama kasan tarik. Kelas dan kat san. Tadi yang ta habau Jisu yap Kiong Bamwlong hapen hap wut namar babalai kelas sedang sok sengi ke bobot. Okey. Kabamut hi hakiju kapor ka sedang damit. Damit. Kawan Sedang syah rewaji janmet. shimit shisngi nang ta kawan syah shisngi shimit Ya. kawan syah shimit shisngi. shimit shisngi okey tahu. Shimit shisngi tau. Ti dei hang ta ba kiong ban penhap no wut namar ba mlong Kasadai no sengi bobot. Sengi bobot ke sengi sabaton. Bat kani ke sengi sabaton habang ya keren kani ke sengi kamdai ke sengi sabaton kat kum ka hukum le ke regular sabat. Le ke sabat ka ba ki jule manlaka tayo. Kata ka singi ka bahinyo kamdai kata ka singi ka bahinyo. Ya, bat kiju kan mau ya kani kiju raki ke sabaton mdai ka kat kum kani ke kalendar bangi pet mangiru. Ke Kamdai kani kalendar. Kamdai ke sini sajan. Kabangi Gregorian calendar si sajan. Tadaw don kibriu ki bahika yang ki ang ba PP mya raki sabaton si sajan vine poi du jok. Ngakwa aban ong ye fi ka si sajan kat kum ka calendar jong try ka dai be now benai thamai so benai thamai. Kamdai daga Gregorian calendar takadaw kanom hap haga Saturday ru. Ngi kam long kumangi ngi don ki badan arpo prang ngi don ka badai arpo kendai don badai laipo maki kim niat kum ta. Kiya be no benai. No benai. Ki pepe dau No benai. dau benai. Kabamut hi Kabamut i U Jisu uyap hak khat sao. Kadai ka closing lene ka jingkut ka niam ka jinglat. Ya ka baki Israel ki jukawai. But ki ong niam jinglat ka daw ka long namar ba kani ka diga sngi ka baki ki lat marau nagakti ka jong u Pharaoh nari Egypt. But hagani ka miet lapan yap yun lang berat. But hagani ka miet hi kadon ka jingyap nagamanta kita ki bamdan ya ka snam jong lang berat. Namar hadian lapan yap lang berat kita agi syaukat. Jongki yeng ke jongki hakabakata ka snam ka don utaw mensim jingyap uklam rong. Andre haga yeng jongki Egypt bamdan ka snam jong lang berat ki bakhanan kong barok ki yap. Badeng ta laong kanyam jinglat namar babalai kadai kanyam baki rakhi baki lalat nang ta naga jing syate emrau naga jinglong mrau haga kti jong Pharaoh bat naga ta ka Egypt. Badeng ta kani ka miet ka bakhat do ka baki ki rakhi ban mi no sendan naga jinglong mrau. Kap fikran pi pastoi keding kan mau yang ni gawe. Ba haka kitab Exodus ublay ang Israel uday kun nong kong jonga. But kan nyam jinglait ngida ong nyam kalong yu hak tin parang ko me Passover kamu blame su yai lait. Namar upnyap yakiba nungkong. Jongki Egypt. Hana ki kon Israel ki nungkong jongu blay. Hana kin lait na kata tang bakin ong bangalade kon nungkong. Namar kapor bu Ukraine yu Moses hak kitab Exodus wong ba ki Israel ki kon nungkong jonga. Hana ba ki kon Israel pat ban lait na kata kimla man contoh bangila di kun kong in granted ki haban don haka jingka jong ka snam ki haban sutu ya ka dor jong ta ulang brot bat ya ka snam jong ta ulang brot berkata ka de ka pipi ong ka de kai ka serngio kalong tik ru yang ngi menta ki Kristan mo ngi ong ngi de ki bala jet ki jong bleng ngi de ki kon ki jong bleng hanre ngi klet no ya ka dor jong ulang brot ukun lang berot jong ublay, but ngiklet ru ya ke dor jong ke jingka jong ke snam. Ada ki kun Israel ki klam ta ya kata ke snam kan jia kum nu tarai. Kiniap baik kita kun kong. Bat kinom laj marau hiru. Kinum laj marau. Ha kini gisngi ngi ki breu ngi chu so hon baladon hakaniam. Mo ngi labiang hakaniam. Hanra ngiklet no ya ke dor bo Jisu siu, but ya ke snam ke jong Lamar teng ngilong kumta ta pastor habang ngiyo namar ong lapan yang ngi da ka jingai bangiyo ngiklet no van value ya kata hani onda bangi suthu ya ka dor nginang ban pen koridor ya kata
But ngaso kada pikiran pi pastor ngaso tu ya kata. Bahag ni kapor menta ba ibabon kiklet no ya kani ka koridor. Badai yang ta pastor ba U Jisu ru uyadi ya kan yam jinglat bagi senran jang u har tu kamiet. But udayadi bau ongam yadi syubat pin do menta. Retat ado hagahima. But de haga tu ka sngiru ka ba U Jisu upen kut ya kan yam jinglat. Ya kan yam. Tap no ya kani. De yang ta bu umbam syu do jur ketang. De yang ta u klembam syu ya kata ka do belang. Ubam tang do kepu uba klem tiat bat udi da kata ka khuri ku ong ka ne ka long ka jutang ka bathmai. Da ka snam jonga bat upen kelano ya kata ka jing bam barim sya ka ne ka jing bam ka bu ai om syu do to do jur ketang ka baktang jong ka barim jong ka jing long marau reu ai da ka baktiang sya kata ka jing penem da ka snam ka jong o. Badeng ta pastor ka ngi haban sung thu bau Jisu ru ha ka tu kamiet. Gadi miet ke bat khatdu ke bau yadi bagi senran gi jong o ke bau yobam bagi senran jong. Badeng ta hadin jong ka ni em pastor. Hadin jong ka ni. Hadin bau Jisu layap hadin bau lami ipat ki senran gi jong Jisu ki sedang menyadi da kawan. Bat ki sedang menyadi bam do kepu de yang ta gi briu ki sedang menya ong. Kumno pile ka ni fim yadi syu ka ni am ge jinglat. Ta deng ta bau Paul tho syu ke si jing nong Kolosai nomba ar khot khat riu ong ba. Wat ai ba manom non bishar fi ha ka bam gadi. Kabam gadi kadai ya ka jing khawai utrai. Mar kini ki barim ki bam do jhur thang ya ta ka do belang bar ki bam de ka do belas ang bar ki bam ro do tu pu klem thiat. Regi senran ki jong utrai ki la ya bam tang do tu pu klem thiat ba ki la di da ka khuri. Da ka wan da ka so wan. Kam de ka kiat ka so wan. Tadeng ta kia bishar. Tadeng ta Jisu daladi ya ka ta ka miet. Syaba an deno ya o. Ulaya bam ya ka ta ka jing khawai ka ba khat do. Baru pendekut no sendan ya kata ke jing kawai nyam jing lat jeng ka berim wa ai no daga bat mai ong ka nek along ka jutang ka bat mai ya ka bangayate bat pi Dei kata ba tin ka jong blai ka ong pastor. Lem dala kliap syua ya ka berim. Ya ka testament berim. Onom la bani ka testament ma. Badeng ta pastor habau Jisu yap ka dakat arliang ta ka tu ka jing ka jong ka temple. Pi deng ta ka tin ka jong blai ka ong la fi pulin stis ki nong Rom kal nong ba nyau de khat men kontrater ni fim ju tip ko para namar nga kren hakita ki batip biang ki hukum. Bakata ko hukum ka don bor halor ubriu kat ba udang im. Namar ka briu ka ba don tengah late da ka hukum ken ya ka ha uta utunga kat ba udang im. Rela dau tau tengah uyap no kalalat no ken na kata ka hukum jong utau tengah. Naba kumta ti lada kan yo tengah yo wei pat ubriu kat ba dang im utau tengah jongka on nyau yaka ka baklim henrei lada utau tengah uyap no kalong ka balalat no na kata ka hukum kumta ken kamlong syu ka baklim la ka yo tengah ya wei pat ubriu kum ju mapi ko para ku ki para jonga la penlong yap ya piru ya kata ka hukum da ka met ukris kenang ba pin yo kurem ya wei pat bat utaken ya ubala penmi pat na kibayap ba kumtak ngin yo sei ki so sha ublai namar men bang idang long hakado kita ki jingku abrai jong kata ka pop ya ki bala pen konroi da kata ka hukum ki atrei shat hagi khotmet jongi ya ka ban sei so sha ka jingyap menrei mentala pelat no ingin na kata ka hukum na bangi lala yap ya kata ha ka bala jubat yangi ba kumta ngin yo ban syakri ha ka jingpen thamai ka mensim bat om ha ka jinglong barim jong kadak pi kani ka long ka basngut tenat hadu kata-kata ubriu ya telok ke bat ka pop bat ka hukum ulong lok ubriu bat ka hukum ubriu bat ka pop ma ya telok tadeng ta ubriu umla ban lat kat ba kani ka hukum kadang don deng ta U Jisu dalade uyap ban simno iya kani ka hukum ban simno ya ta ka pop kenapa mengingin long ki belalai lot deng ta ka ding pna boleh pastor kada dum na do khadar baje do lai baje kata ka jing dum ka kran am ya ka pop jong ka pertai kada dum kum ta kada senyangan ong ka sin ka jang blai bat kata ka pop kada senya bat U Jisu ushim bat kejit ya kata ka pop baru haladi baru tahu bom tip ya ka pop lalong ka pop ong ka tin ka jang blai nam ta jongi bat la shim ya kata bat uong ini kentien lapendep mas nong lapendep ka syai kedar ta ka beneng baru IT no ai ka mensim bat uyap no
Bat kadai kata ya kata kapop la consume mau. Bat layap nok kata kapop. Layap nok kata ka hukum. Kabate yu breu boroshi kata. Bat gum tau breu la lai loi. Ulom kata ka breu ka bala lai nok na kata ka jingte na kata ka hukum. Na kata ka pop. Bat deheng ta bola lai loi. Bat deheng ta kum bola pen mi pat pa U Jisu la mi pat. Ba uni ubreu unyo ban yate pat. Bat utrai. Kum nu yate bat utrai. Haba wan se ka jing kala ka bamut. Haba let se ka ka jing pen baptis. Kum ta upen sriem la de pat ka jing yap ka jing tat ka jing mi pat ka jingu. Bat hang ta ula ban syakri pat utrai om syu ha ka jing long barim jong kadak. Kabarim kadai bitang kadak, bus pendap bitang kadak. Taruh ke testament kabarim kadai bitang kadak, bus pendap bitang kadak. Henry mentapat pisakri haga jing penthamai. Dauman sim bakoi. Mdai syuk haga dak Henry hauman sim bakoi. Tadi nama kata hak nong ka papraj si nong rum. Ukran pas pang mensim. Ha ukran cuma sim ha. Kadai kata pastor ngi haban sutu ikani. Bubun kibriu ki ong lek kum dalong kestan hatung ngidang don haka hukum. Dadang ngilak don hau kres. Ngilatip ya ka hukum. Remen syua ngidon haka hukum. Taga ni kate ingi haduk kata-kata. Taga dau ka hukum ka pentip ingi sepang ka pop. Ndre kamla ban peni ingi na ka pop. Ka hukum kate ka batai ingi kata-kata kalong ka pop. Ndre kamla ban le ban pelai ingi na ka pop. Taga dau beri wahab syihab ka pop. Bala ka hukum ka treka maduk menta. Ha ka hukum ka long bai ka khmat amal ka khmat ka beniat amal ka beniat. Alon tu koreu guntai la yalam eka ka lalap apor baklim eka ka hukum la de len thamau no U Jisu pen ia ka grace ka jo hang tu wang ba unu na pedeng fi baklim pop ka wang ma ban kong ta ka hukum la de len thamau ya ka Henry U Jisu wan ra eka jinga e hang tu bor wang unu na pedeng fi baklim pop ka wang ma ban kong kam ta kila i no eka to ka breu U Jisu klam pen ram to ka breu namar ba ma u ai ka jinga e wang dangat Okey, pasal bentang ini poi biang cakap ni subjek. Ba ong ba U Jisu ushimlut no ya kata kapong. Hari ka jingkali ke memenda singi dan haka singi ayu pat pastor. Namar fila ong gade kan nyam ka jinglai. Haka janmit gade fu bakam tiar. Bat fila keren mene pastor lai singi bat lai miat. Haka Bible nama kuma fila keren mene bakata gade ka jing shisha. Ubleum day balam ler. Ubleum ju thok. Ubleum day ubrio. Bamenta ukran la shan kelak bamut no. Ya ka ba ulak keren. Lai miat lai singi ulai nuksai jona. Kumbaladon ha kpo jong dok ha kumjuru khunu bri undan ha kpo jong khandau kadai men pendap ya kata filawan ra ya kata testament barim ka kitab Exodus khadar handroi ka singi ayu pat pastor kata kadai ka jingkali ka ba ngasngo ba menta filapin iro ba klam dala don ka kliap shwa ya ka barim film la ban poi shak ba thamai klam da kliap no ya ka nyam jong ka jinglai film la ban poi pat sa ka jing shem ya ka jing khoi utrai nang ta filakran balak kat ayah kata kerjaan apa ke temple ke bafipin iru nang ni ba bukres ula ai no la ka jong kamen kan mereka jingkali kesingi ayu pastor ke batai ada wat benya wat ka tarik rulap hi ada ya kai ke buburi ngim dai pen pau mangi kan mereka kesingi ayu baki beriu pat bakin lait nya ka jing sakma kesingi ayu bayap banyo ya ka correct calculation ke ba U Jisu ukuran laimiat laisingi Pi laimit laiski ka de benlong bi laimit laiski kam de benlong batam ne duna tadeng ta habau Jisu yap ka sngi ka ba khat saw ka sngi ka ba bot ka de ka sngi khat san ka ni ka sngi kan selong pa sa nyu sngi ka jing khawai jong pu ba klam thiat ta ka mut ka sngi beneng kong jong pu klam thiat ba ka sngi ka ba khat do jong pu klam thiat ka de ki te ki high sabat ka mut ka de ki special sabat na man ta ki jiu ba ki jiu rakhe te kimde ki regular sabat kam de regular sabat ki ju mo kumbangi subatai baik barok ki bajule ki ong beksi sat jan kam dei kata ka si sat jan kam de ka si sa jan kam dei kata ka si sat jan baki jule hne gani gade ka hai sabat na kata ka sabaton ka ba kam khra ba ka ong tin ka si kade kata but kadai ro pastor lada kam dei kum tan ngatharai man kata yo tu pilat unum pelat ye ki koidi namar hang tu don jing pelat koidi namar kadon ka jing khawai ha ki jiu namar ban su tho sha ban pansai ye ki pai ba ono hi wat mangi mun shwa ba patep patwat benya ngiru ngi biang baik dia kata ngi perkara bakade ke sisa jan dai nama kata U Jisu hap penihar no buat kane mentah abang ngilat tep tingi su tho bakane kam dai ke sisa jan kane ke sabat kam keren ke bat regular sabat kata kade ka special sabat but ipen kre nak benta kata ke special sabat kam dai nak benta kata ke sabat ke baki jule man ke por dai nama kata ba pilat ka judon ye kata ka rukam bani ben pelat no iwe koidi ne di bedan po bindi Tiga kata pastor U Jisu la kem yo ka sngi bisipo la tenju yo
haga court ke jong ki rang ba leng do hang tu la yalami u show pilat na pilat la bishar shem gano junda la pa bi u show herod na herod la pa eu biang show pilat bala bishar pilat shem ga jingduna dan kano ka daw ka bula ban peniap no eu re ubu ye u kum to today na ka pressure jong ki paj ba aga jingdon jong paj ba tin job like ong haga jingdon jong tau paj ba Israel dei maki ki ba ong menshua Hosana. Dei maki pa menta ki ong sa narphna. Bad kumta haga daga sngi la ra U Jisu ban sa narphna. Ngangit bai la tunjuk U Jisu. La tunjuk de kirang ba leng do dan jingduna. Hoi usyam ketangane ka wi jingduna bo Jisu kambi la de banga de khonjong play. Banga de hiu play. U kambi bai la de ngalong uta bangalong wang. Ba ong syam de ong ngalong. Ukran bai ong ye kata. Tegi syam tang ye kata ka jingduna ka bo Jisu dan bo ong ngalong play. Latan jo upilat ruang ngam dan jingduna. Ti kade yang ta nu pilat ruang ngam sula bisya tengah pa no Mula tunjuk syar rong ba leng do. Rang baleng do. Kata ka council jong ki leng do. Kila tunjuk hakamet. Nanta kila syau. Show pilat. Nanta syau. Wan biang show Herod. Herod. No Herod poi biang show Pilat. pilat. Kaning kala banjia pastor sisngi. Kanom la banja na marah ba kila kem U Jisu gede show ada bom U Jisu mla banya stat kum kulai. Kandon jembai beli pastor ngabu nan jingkil. Nama kibalik sa Jerusalem. Kibabon kilet hei balaset U Jisu. Kadodon kejaka hei balaset ya U Jisu. Lada kadai baik ke sisngi event. Tumdan pori raban set. Na kemudian pastor. Kadai kata. Kanum dai bedon jaka kata. Banamar kibriu kidalet. Kani kadai kadadon hapo Israel. Bakibriu kidalet hei balaset U Jisu. Umba tasman berem. Kong haga singi besipau, hadu ka singi gaba, khat sao. Kamu kini di singi gaba la tunjuk U Jisu. Namar ba tang ba unyat chua na kawi ke jaka ba dapoy hanto saban bishari u hanto mde bisu bishar sekentar ganta la bishari u dagi singi. Tadeng ta ka shimpor but san singi thik bingangai. Bala tunjuk U Jisu bola shem bo de ulang berat u bajanai. Pero U Jisu ru ude bala dapura jong belai. Mde baduna. Udah beladak pura. Dai kata lay post nam thik. Sedang ke jing sekri. Mde ka por bu khna. Kanon rak biang pastor. Namar kanyam ka jing lai ka sedang kamde ka khat sao. Ka sedang ka shipho tarik por basim. Ne kata shipho sngi ha kata ka basim. Kata kanon rak biang ka bomat bu Jisu usim ya kata ka jing khawai. Hai. Kadai kata ka sngi ka basipho. Hai. Merkini gede kita kisngi. Ma ya ka bala tunjuk. Ya ka bala tunjuk. Kamu haban lek syai ya kene. Hai. Kene wishipo. Kene basipho ka bomat. Ha ka sngi wishipo pendap ya ka jing khawai niam jing lat bagi senran ke jangu. Tahang tau lek cha po ulum get semane. Boda duai udah jaus eb daga senam de hang tau wan u Judas boda dino eu hang to. Banang to la ra eu ha ka tu ka miet. La yalam eu syakata ka council jong kita ki rang ba leng do hang to la bishar eu. Banang to ka sedang kata ka trial ke jong Jesus Christ. Ka jing bishar eu. Kumno ban peniap noi eu. Kumno. Ka jing temu hi ki bakem ka de ban peniap. Peniap. Hadin jong kata namar kata kan niam jing lai ka saksi teo. Kene mesti lap kadon bi sansngi. Sansngi. Hadin sansngi kelawan Kagum ka Bible. kelawan sa puba. Pu kelam tiat. Kamu sepo do khat sao. Next day, ne kata ka janmiet hi. Mo, kata ka janmiet hi kelas sedang ukpu baklam tiat. Tadeng ta ki ong bamlong namar basen sedang la ukpu kelam tiat keladi kesabatan bakarpang tu ki. Tadau ki ong kadi kesngipen kre, ki ong ro bagade Edward Zahaide, kamu kadi kesabatan ka bakarpang yaki. Tadau kim long ban pensa i ding met hang te polor ding pana. Tadau ki ong pen khenno ki kijat, balai pen khenno kijat namar ba udaka elo ding pana u imslam la daka kijat jong ka biang. Namar uring masim u yo ban presby ban pressure ki kijat. La khenno ki kijat las dia nang tai la ki uksa lo baro. Umla su ban breed, umla su ban ring masim mang taun ya. Tadeng ta bro ar kitu kilai pe ki dang im ki pen khenno ka kijat kho siu jong ki bar ki yap no hang toi ki mla su namar ka pressure jong ta met jong. Kamu hading pana. Kibriu kimiap namar jong kadeng pana kiap namar bakim la ring masim. Kalong Ka ki uksa ka ki mla ring masim ka jing pang ki jing stom. Kamu kadi jing ring masim hi. Kalong bastin pasi hi. Ka Aku ikeliangan subah tai mental lomba ai ring masim. Katur kalong kunta hanrei kaya per pat kalong ba kadon ke jing sitom pat borok simen. Borok shirin yang kani kadai persecution ka ba lap di ki Roman. Bat kadai ka ba jenjartam ki bar ki peniap suki hi ubreu. Okey. Ki peniap mde de ka ba peniap suk te ka peniap da ka jingyap ka ba suki. Da ka ba jenjar da ka ba selang da ka ba
kordet hado kata-kata. Bat kata ke dega jingyap ke ba. U Jisu yap nam ta jongi. Te hang ta ki wan ban ong ba penhap ne ni kimet ki pej arngut dang im U Jisu layap te ban confirm ya kata ki dung du som na ka krong kami ka snam bar ka om bat kum ta ha kata ka miet hi. Ha kata ka jan miet. La penhap ne ka met ke jong U Jisu bat kerki. Udah U Joseph nong Arimathea di puli ke Bible te U Joseph nong Arimathea upan ka met no pilat wong ai ngan tet manga. Mau U Jisu kan mau ke ni. Tang ka jing tep rom dan de. Nganget hagani ka por fi ki nong pet fi omat ya ka jingker khu hagani ka sngi. Hari ya ka program nginum la ban penkut tang hagani ka sngi. Nama ka por kanum sha shu yangi. Ngini ay beteng ya ka program. Bakan long ka jingker khu. Namar kani ka jingkan tu jongi wanum tip tang siteng nama tip siteng ka long ka ma ba. Ngekwa ba fi niat tip lot. Nganget utrai ukur khu ya fi hagani ka sngi. Ngim kwa ban penkut ya ka jing hikai ka jongi. Kumnehi kelam da duai kelam da kurku yupi hagani kapor nga karpa di pastor ba induai in kurku yupi hagani kapor Ini duai ni kapor ba ngai bu try pen kia fi ba da kapor ki jing am snam jong an pen kia ki jing pang jing stam jong fi da don ki soi ki bete ki be kom fi kapor ki jing pat ki jong try an pelat ya fi ro kum jo mau Jisu la dab job ya ka jing yap la dab job ya ka pop baru syaitan la shu ban job ya pi nama U Jisu la da penrem yu ki so ki krai la fi nget au Jesus Christ la fi pediang yu Jesus Christ kum U Jisu job igine u job piru pinyo e jing job nama U Jesus Christ bang nget ga ga miet ha ga kerteng U Jisu ngini adwai ba ga ni klip mat e jing pang kin khia ki bod jing dum kin kan ria ki bor ki ba ban ben ya fi seniasngi ki ba penlang aman sim ya fi ki ba penduk thia do dem ya fi ki bor ki ba luti ya fi na ka yo ka kot ki bor ki bawan menyelek ki yang kesam ke jong fi lam ki kon ki ti ke jong fi ha ni klip mat ka teng Jisu kin kan ria ngini adwai kan ka por ha ga kerteng U Jisu ngada hukum jing pang jing stom baro kan ria no ane ka klip mat da ka bor ki jing yam snam U Jisu lapen kia ifi ka no pa ka no ka jing pang ha kerteng U Jisu ngada hukum ka ba ha kerteng U Jisu ki kho sia bro ki dam krop baro ki thli ki pla ba U Jisu de utrai kan ria jing pang ha hukum kerteng U Jisu kan ria bagani ka met pediang no ki jing men kia da ki jing pang khalai na ki jing pang rendang na ki jing pang ka no ka jing pang ha kerteng U Jisu long kia ane ka klip mat yes mangada hukum bor jing dom bor man bate ban kia baro kan ria mi no hot kimdan ka mandi show is sleeping pills sagar tengo Jisu Oh, ane ka yes. klip mat ka jingpen kia kawan hafi haga kertengo Jisu bada ka snam ga jang hallelujah keren ya ka bor jing jing man baro ka bate ka bakom ka jing ga jang pi ka yo ka kot baro kan ria ban nga keren lapi pediang ga ni ka por ka kertengo Jisu pinlong ki bala light na karam ga sha pinlong ki bala kerku pinlong ki ba manroy haga kerteng Jisu nga dawai amen bad amen e try kerku fi